Kane ka dei ka khana shaphang u Albert Einstein ha ka por ba u leit ai jinghikai ha kawei na ki skul kaba u la leit ban jngoh. U la thoh ha ka blackboard ïa kita ki jingkheiñ bad ki don khyndai tylli kiba dei bad kawei kaba bakla. Kynsan kynsan la mih ka jingïakren bad ka jingkulmar ha ka classroom namar ba u Albert Einstein u la bakla. Hooid, ka jubab kaba dei ïa ka jingkheiñ 9 sien 10 kam dei 91. Bad baroh ki khynnah skul jong u ki ïarkhie beiñ bad ki kren beiñ ïa u. U Albert Einstein u ap ïa kita baroh ba kin ïa sngap jar bad u la kren ïa ki. Wat la ka jingshisha, haba nga la dep bishar bniah ïa ki khyndai tylli ki jingkheiñ ba ki long kiba dei lut. Hynrei ym don ba khublei bad ïaroh ïa nga. Bad haba nga bakla tang iwei ruh, baroh ki ïarkhie beiñ ïa nga. Kane ka mut bad ka thew ba wat ïa u briew uba leh bha bad jop ha kiba bun ki bynta ha ka jingim ka jong u, ka imlang sahlang kan bishar bad peit ïa u ïa ka jingbakla. Bad baroh ki sngewtynnat ban pynphriang ïa kata ka khubor ba u lane ka ki bakla ha ka jingïaid lynti ne ha ka jingim ka jong ki. Ka jingsneng ka long ba ngim dei ban ailad lane ban pynsngew ïa ki jingwoh nia lane ki jingwoh daw jong kiwei kiba thmu ban pynjot ïa ki jingthmu babha ki jong ngi. Ki briew ki bym ju bakla ki dei tang kito ki bym ju leh ei ei lane ki bym ju pyrshang ïa lade.